U MDC ka Voice of the People Party, VPP, u Bah Shemborlang Rynjah, u la thoh sha u Myntri ka Sorkar Pdeng u Nitin Gadkari ban shim mardor ïa ki sienjam halor ka jingshngaiñ jong ka surok Shillong Pynursla Dawki, hadien ka jingïap jong kumba 10 ngut ki briew ha ki bynta jong kane ka surok naduh u snem 2023, namar ka rukom pyntrei ka bym don jingshngaiñ bad torti. Ha ka shithi sha u Myntri ka Sorkar Pdeng uba khmih ïa ka tnat Roads, Transport and Highways, u Bah Shemborlang u la ong ba ka jingshna pynheh ïa kane ka surok kaba dang ïaid shakhmat ka la wanrah khah khah ïa ki jingjia accident bad kaba la wanrah ruh ka jingïap jong ki katto katne ngut ki briew namar ki jingtwa maw, twa khyndew bad ka jinglong jingman ka bym shngaiñ. Une u MDC uba mihkhmat na Langkyrdem Laitkroh Constituency hapoh Khasi Hills Autonomous District Council u la khot ïa kane ka surok u budlum ba kongsan kaba pynïasoh ïa ka nongbah Shillong sha Dawki bad sha ki jaka jngohkai ba kongsan. Ki khubor ba dang shen ki pynpaw ïa ki jingeh ba khraw kiba mih na ka jingpyntrei ïa ka surok Shillong Dawki, kaba kynthup halor ka jingïap jong ki arngut ki briew na ka jingban jong ki maw kiba twa ïa kawei ka kali kaba ki shong hajan Mawlieh, u la ong. U MDC u la ong ruh ba ka jingbym shngaiñ jong kane ka surok mynta ka la ktah jur ïa ka ïoh ka kot bad pynsniew dur ïa ka thaiñ. Ka jinglong jingman bym shngaiñ jong ka surok bad ki jingpynthut ba khah khah ki la ktah jur ïa ka kam jngohkai, ïa ka kamai kajih jong ki trai shnong bad pynsniew dur ïa ka thaiñ baroh kawei, thoh u MDC, haba kdew ba ka Dawki, Shnong Pdeng bad ka Mawlynnong ki shaniah tylli ha kane ka lynti surok. Kane ka la wanrah ka jingeh kaba khraw ïa ki paidbah, khamtam ha ka por ba donkam kyrkieh ha ka liang ka koit ka khiah, ha kaba ka jingpynslem ha ka leit ka wan ka buh ka jingma kaba khraw ïa ki mynsiem briew, u la bynrap. U Bah Shemborlang u la ong ba u la ïoh pdiang shibun ki jingujor bad ki jingpynpaw na ka liang ki nongshong shnong, ki nongleit nongwan bad kiba don bynta halor ka jingbym shngaiñ ka jinglong jingman ha kane ka thaiñ, kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih ka jong u. U la kynthoh ba ki jingjia accident ba ju jia man ka por ki pyni ïa ka jingbym lah ban pynthikna ïa ka jingshngaiñ ha ka surok ha ka por ba dang pyntrei ïa ka kam, bad u la kdew halor ka jingpynkheiñ ïa ka aiñ Motor Vehicles Act bad IRC Standard bad ki kyndon jingshngaiñ ha ki jaka trei. U la kdew ruh halor ka jingduna ki dak jingmaham, ki jingpynshai bad ki jingker ha kito ki jaka kiba don jingma, ki jingpynkynriah lynti ki bym shngaiñ, ki jingma na ka jingtwa maw twa khyndew, na ka jingtih ka bym ïaid katkum ka juk stad science, bad ka jingbym don jingkitkhlieh jong ki kontraktor kum ki jingeh kiba kongsan. Nalor kata u la kyrpad ruh ïa ka tnat ba kan pynlong ïa ka jingleh audit kaba laitluid halor ka jingshngaiñ ban buh mardor ïa ki jingker ha ki rud surok, ki jingker ha ki jaka ba sharing, ka jingbuh ïa ki dak jingmaham kiba biang bad ki bor jingshai, bad pynbeit ïa ka jingbah khlieh jong ki kontraktor bad ki agency ba pyntrei, ban buh ïa ki kynhun peitngor bad ai jingïarap, ban khanglad ïa ki kam kiba don jingma ha ka por ba sniew ka jinglong ka suiñ bneng, bad ban pynstet ka jingpyntrei ïa ka projek.